ka training ka ba mentakas ni kalong ka training ka ba don kam bhaya ngai phi parlok day kumbang ala tho hang ne 3 powerful step to control your mind kamut lightly ki bentang ngan batai mentakas ni kumno ngila ban control ya ka mind jongi kumno ngila ban control ya ka jingmut jing perkhat jongi kumno ngila ban control ya ka mensim jongi pat khnang ba kata ka jingmut jing perkhat ka mensim jongi kamphet chane chatai de kamphet chane chatai kan ne si jaka tangba bunsin long la ban penne si jaka how to ka de ne hoi Spang kamensim kala her chano spang kamensim kala her chano spangi pat ayu spangi perkat ayu spangi lekum no habak hak kap khadu ngimpoi chano chano long habang ngim la ban control ya la data kadau kawan kata ka jing tension ka jing kin kli Spangi pet chane spangi la perkat ka spangi la perkat ka spangi kwa ban le ayu spangi kwa ban le ayu hoi ngila don hakum kane ka business ka bang ngila ban penper ya kal ya la ka yin ka sem ngila ban penper ya ki khun ki khti ngila ban penper nadong chadong hnrei tang bang ngimla ban control ya ka main jongi ngimla ban ne sijaka kamut hadin bangila don hakum kini ki konsep ki project ka bahak ru kamut haka jing im jongi ngimla ban poisano chano ka don tang ki jing mod jing perkhat dei kaba nganong kum no ya phi kaba pen shitom yang ni kaba pen sngosi yang ni dei kaba penban se yang ni ban pet chane chatai ngimne si jakapa lada phi kwa ban long successful lada phi kwa ban long way wu successful businessman kamut phi hap tip chwa ya ka kendon ya ka halor kino ki bentangi hap ya pa te mentakas ni ngakwa ban bataya phi 3 powerful step to control your mind lada phi la ban control ya ka jingmut jing perkhan jong phi lada phi la ban control ya ka mind jong phi ka mansim jong phi ka jing job kam dei ka ba da dei ba shisha ka dei lada dei ka ba em kamut ki briu weru hakane ka sla perthai kim la ban poisa ka jing job menta phi pha lada phi phai chaliang ka business ro don ki riu job lada phi phai cha ki liang ki sports ro don ki khna lane ki long kmi long pa ki bala poisa ka pendon bah dei lada phi phai cha ki jingnang jing start ro don ki bala long riu kraw lada phi phai hakano kanoka pun ba ki briu ki la long ki la kla riu kraw kat badang sedang ki long normal people ki briu normal te ladang ngiru ngi kwa ban yo jing job success te kamut yo le se kanehi ka kam ngiru ngi haple kumbala deple kine kiriu kraw kiriu job so are you ready 3 powerful step kamut kabaning kong kadeka positive self talk ladang ngi keren ya kan negatif kamut ka jing mud jing perkhat jongi kamut kayat kumtahi Tekndai posan person kamut kaba penyai yang ngaya PM kadei ka subconscious mind jungi. Conscious mind laban perkat. Laban mudur sepang. Tambah kaklet no. Subconscious mind ema hadin bangila tiaru kadang terekam. Ladang ni tiabat ngin perkat. Lasai ngahap kidang step. Kamut Syuaban poi katu kapor kat no baja pila mudur kat no baja pila perkat kamut ka subconscious mind jong pi kala kersu lupa ya pi te ka subconscious mind jongi am katrei khandai posan person hapo jongi te kamut positive self talk ngan relate ya kan ka positive self talk parlok ngan ong ya pi kumno pikran nado men step hado men mit
te ka subconscious mind jongi ka shim ya kata but kamut ni kwa ka nre ni yo yupat mano bam kwa jing job parai haka jing im mano bam kwa ka jing ya par haka jing im mano bam kwa ban long riu krau mano bam kwa ban yo ka jing lai lut tang ba hau to barok kin yo tharai balai haba positive self talk ya halade pikran kum noman kasni bunsin ngikran ya kan negatif dei teta dau bat ngi ka hae ngim kwa tang bakan lejia kum tapat the positive self talk kamut shwaba pikran phi hapusan bha kano ka kentin ka bala ban ai men sim yang kano ka kentin ka bala ban penbhai yang kano ka mensim ka bala ban kentu yang ka kentin ka bala ban kentu yang karena ngi hapusan bat ngi hap keren tang bang nila don ketin bat ngi keren kat bayo te kamut kata ka subconscious mind jongi ka batre ar phosau gunta hapo jongi em ka nge ya kata bat ya ke ka bangim kwa ngin sa long kum tai how to pinget ne am ya kan ne to ong karena kam dei ka jing keren jonga pila ban research pila ban pek scientifically ro ka ong ya kan ne spiritually ki kentin bleiru ki nge ya kan ne bat ki ong ya kan ne ban pen bhayang ngaya phi dei kan ong ya phi ladang ni kwa ban long riu krau te ka ban ning kong ni hap le ya kan ne ka kam ka ban ning kong phi hap le te phi hap le ka ngin sedang no ban keren halade ngin sedang ban keren halade ya ki kentin ki babha positive self talk man ka step sedang no ban keren halade ala kambha ban munshwa kamut lada pikran halade ngala kambha ban munshwa ngalong kumno tang ba mentang ngala kambha ngala kam start ngala kam nang ngala kam kiu kamut kine ki kentin barit em suki kamut haduk kat no kan wanra kata ka bor hapo jompi hang dengan ong ya pi lada pis ngo ya ka kano ka kam bunsin ngilek kum no lada ngisngo ban le ya kano ka kam kamut ngilak keren kum no ngilak keren ngamla ban le kamut pila I message kum no ya ka subconscious mind jongi ngamla ban le te kamut suki ladang ni keren si keren ngamla ngamdon jeng nang jeng start ngamla ban le ngalong kum ta bun pa ki daw ni bu te kamut ka subconscious mind jongi kala sedang ban nge ya kata bat hooi pim kwa ba pim la ban le pi kwa ban ba pin la ban le ya kata ka kam tang ba kan nehi ka jing keren jongi kan salong si siapa pi kwa dakam we nrei kan long dakam ta ka daw long lada pim pisngo ya kano ka kam pim dei ban ong ngamla ban le nrei ong ngayo ya kane kum kalat ban nang ban pentibet ya lade dei bangin ong anika ba nrei pishim pilla ban kren halade ngayo ba kum kalat ban pentibet yang ban penstat yang dei bangin randin no ni dei ban aiman sim ya lade hooi kane kala ban long ka kam ka ba tang bang ngapat halade ngasngo kum ka we kalat ban pen scam yang ban penang yang ban pen start yang te pila ban keren tang ba bun sin pikiran kum nopat ladawan kino ki jeng pi bisyar ya kata pim kwa ban duksa ngatip ya kata tang ba balai ngilong kum tapat habangi keren hi lenter kata subconscious mind jongi kange ya kata hi shisha ngamlare ang balada pis dang ban keren lenter super petang ya ki kentin parlo tekat no kan wan kata ka jeng skon happy kamut ya ka bamenta yo let's say pi perkat kumno ngam tip tang bas dang ban pen peria kan ka kentin jong PM
Sapek kat no ka jing ka borba kan wan hapo jong pipat. Ka jingai ka baskem kan wan hapo jong pi. Dei. Bunsin lada long kino kini ki jing bakla long ni keno ya lade ni dom ni babe. Tengan ong ya PM. Ya kana ngin weng no to. Nang ne syakmat ni sedang no ban ong ngadang pentebit ya lade. Sedang no ban ong lada long kino ki jing bakla ngan ong ya pi klam ka jing bakla da leleru ngim la ban yo jing smutu. Anda ngila bakla hi ni sa yo jing smutu na pedeng jong pi bunsin. Pila ban perkat ya ki por ki balak deplik kat no. Hadin balak seneng hadin balak ong. Ki bahayeng bahasem yang ni. Tang bang ngim ngila lek bakla. Bat hadin bat gisak babe ohoi. Ke kanehi kajing hikai kabang ngila syam halade kabang ngila tengku ngidang hikai saya ki kunjung iyo lese. Dei te kamut long ngan ong ya PM kano kajing hikai kabab piyo kamut kamdei kabab pisuyo kabab pi yo suk nrei hoi yo lese kitu ki briu ki bahikai ya pi ki ba batai ya pi ki ba sneng ya pi ki ba kila dep tengku lupa kila yai lembah takadau knang ba pi like na kum kitu ki jing ba pin lek tengku kajui kajing te kamut ki sa ai jing pencaya pi ki jing sneng ya pi lane kino ki kenja jing hikai pat de tenang ne syakmat ngimdei ban keren lada ngimdei ban kena ngimdei ban dom ngimdei ban babe nrei ngin sedang no ban keren kane shibenta ka de ka we ka exam na benta jonga shibenta ka de ka we ka jing tenju na benta jonga tang ba hooi nang ne ngala ban le ngala be ban le ngan penbahaya kane ngan pentebit ya lade umde bangin babe pat telada pila sedang ban keren kumta dengan ong ya pi ka jing job kan one be ya ka jing im jong pi